Kublai pi baro asa sizin ban uptian sombhai pi shakat Teklovinia YouTube channel hagaktiin khasi. Hakani ko video ko bamanta kasngi ngan hikaya pi kumno bapin yo pho GB claim the COAA. Haswa bapin beteng ban pe yakani ko video sngobha ban subscribe yakani ko channel ko jongi bat kumjuru ban press ko bell icon kanang bapin dub yo ek video ki bathamai ki bangin sa update na ka post ko por. Tito mentang ni pe yakani ko video. Kadon ko website ke bakar teng ka mega tidak pikwa ek link ngala aya ka description harum ketika mega.nz tapi lihat yakni ke website pinyo san pho GB claim the COAA bat lada pikwa ban yo pho GB sungguh ban pe yakni ke video hadu ban dakun ngan batai pi kumno badai ban le bat lada pim padon ya ka account pila ban le yakni ke bentah neng ma pin shna ya ka account ko jong pi bat hadir ba pila ada ban shna ya ka account pila ban login da ka basuk da ka ba pila ya ini bentapan ban login syaka dashboard ke jong pi di lada pi don ya ka website ba pin bu iki file ba ki we kin yo ban download ba lada pi kwaru ba kan don bit tangka jaka ka ba pin bu ya ki file ki ba pi samsh ki we wala da pin don ya ka website ya ka taru pila ban le da ka ba pi register ban kan ka website ma pin bu ya itu ki file ki we kin yo alat ban download di mentah kan ka dashboard ke jonga POE dala ke jong ka khaman banga yo new pho GB te kan ka bentah ni kapan isai banga yo new pho GB ban ngan ong ni pi ba ngaklam COAA te lada phiru phi kwa ban yo ya kan ka new pho GB claim the COAA ka ba kong san hang ni ngan ong ni pi dai ban ai yo mobile number jong pi ban verify ya ka account bat hadin kata nakasan pho GB kin plus tani kin I sa R Pro GB bahkan dong new Pro tila tapi kwa eka space behe pilaban upgrade tikani galong ka shibenta ka ba pinyo ai ya ka space online mat pindon kamban COAA ti paralog ngan ong ep baka don ru sakawi ka benta ka ba kham karpang ba pimla ban recover your password jong pi henrei pila ban yo ya uneu ki ban recover lani ban yo biang ya ka account ko jong pi di export yo ni recovery key bat hakan ko por ko pinan kam pila ban pendap daun ni recovery key ba pin yo biang ya ka account ko jong pi la da piklet yo password bat hang ni kumba pila yo i ngal ada ban upload ka tu ban teliki file bat kiwi kila ban download na ka website ko jonga ya ki bangal save hakan ni ka account ti la da pikwa ban sna folder thamai pila ban ya hakan ni ka benta China new folder but kumjuru khang soi kani lada pikwa ban upload eki file kidon hangni hi ki option iba pila ban le kata ti kumbang ong ban China folder thmai makan long organize lani kan long renti kombu jong pi ki tiap pila ban nya yak to ban kong hakani ka bar pila ban upload eki file ki jong pi nang tapan lada pikwa ban upload ya folder pila ban le hai ni benta ti paralog ngan ong ep ba kan ni ka long ka ba bahatam bangin don bat ngakermen ba pi tanat eka ni ka video sngobha wat klet ban like ban samem shikiwei bat kumjuro ba pin subscribe eka ni ka channel ka jongi kana ba pin yo eki wei bat video ki ba kam thamai kubleshipur